Hadien ka jingshakri ïa ki paidbah jong ka constituency kum u MLA 25 snem, ki paidbah nongshong shnong ka Pynthorumkhrah constituency ki la thrang ba u MLA jong ki u Bah Alexander Laloo Hek ba hadien ka election mynta u snem 2023, na ka bynta ban jied ïa ki nongmihkhmat ba thymmai sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla, yn ïoh ban shimti noh ïa ka shuki kaba heh ban ïalam ïa ka jylla Meghalaya kum u Myntri Rangbah. Halor kane ka jingdap 25 snem jong ka jinglong MLA u Bah Alexander Laloo Hek, na ka liang ki nongïalam ki la pynlong ïa ka jingrakhe Silver Jubilee ïa kaba la sdang naduh ka 2 tarik bnai Jymmang jong u snem 2022, bad la pynhap pyrda noh pat ha ka janmiet jong ka 7 tarik mynta u bnai Kyllalyngkot hapoh ka shnong Langkyrding Mihngi. Ha kane ka jingrakhe na ka liang jong ka Celebration Committee ka la pynlong ïa ki jingïalehkai bapher bapher, naduh ki jingïalehkai football, ka jingïakop rwai jong ki kynhun rwai bad kumjuh ruh ka jingïakop rwai para marwei lem bad kiwei kiwei. Ha katei ka sngi ba pynkut noh ïa ka jingrakhe la pynlong shuwa ïa ka jingïakop rwai bad bud pat sa kiwei de ki program. Hadien jong kane na ka liang jong ka Celebration Committee ka la sam ruh ïa ki khusnam sha ki nongjop kiba ïakhun ha ki bynta bapher bapher da u MLA ka thaiñ bad kumjuh ruh ha ka jingïakop rwai. Na ka liang u Rangbah Shnong ka shnong Langkyrding u Dr. B Basaiawmoit haba kren kum kongsan ha katei ka sngi ba pynkut ïa ka jingrakhe, u la ong ba kham ñiar ba lap ïa u briew ban long MLA khlem sangeh naduh 25 snem, u la long shisha u nongïalam uba khlem don ka jingtieng ne ka smiej bad ka jinglong MLA la 25 snem mynta ki paidbah constituency ki la kwah ban long noh u Myntri Rangbah ban ïalam ïa ka jylla. Na ka liang u Bah Alexander Laloo Hek haba kren ha ka jingïalang u la pynpaw ba ka jingjop ka jong u kum MLA haduh 25 snem kynthih kam dei ka jingjop ka jong u hynrei ka dei ka jingjop jong ki paidbah constituency hi baroh kawei. Hello. Na bynta ka jingjop jong ka Mawpat Circle 3, hep hep! Hep hep! Hep hep! Kumjuh ruh ïa ka runners up ka Longmali, hep hep! Hep hep! Hep hep! Kitna bhi pyar tumse bilat ratba, banda ban ker ïa la ka pri ka bsa. Ku syiem jong ngi kurang da jied ki blei. Ku khlawait tu nang khun dap shynrang i mei. Kum khlur mihngi phi tyngshaiñ marwei. Nongïalam kum phi hato ngin shem haei, ngin shem haei. Ku Tirot Sing ku syiem don burom don nam. Ïa ri u kñi u kong ïa ri um snam. Phi ïeng sakhi kum u riew laitluid. Ha shuwa u mat ka ri Khasi kyntuid. Kum khlur mihngi phi tyngshaiñ marwei. Nongïalam kum phi hato ngin shem haei, ngin shem haei. Na Hima Nongkhlaw ki 14 8, khyndai Bah Rynti ki pateng jong ka. Ha jinglong shi sur, ha jinglong shi dak, phi pdiang ïa sa hep lyngba jingïateh lok shirta. Hynrei phusi ki ju ban lak nylla. Da jingshukor baroh ki la kylla. Kum khlur mihngi phi tyngshaiñ marwei. Nongïalam kum phi hato ngin shem haei. kaba shong ha trep i mei ha la rympei. U sir la balang da jingsarong u khlem sngap shuh ïa ka ktien sneng ka ktien kraw ka kmie bapli. Kyndit kynsan u lok ba dum u la kai ïa u. Ha katno jingisangson ban peit ïa u. Duk nam bad ka rynti nongshun ban shim jingim jong u. Ha katno jingisangson ban peit ïa u. U ka Ban long u chief guest ban kren na utai Bah Hek, te ka long kaba eh namar ba u la long shisha u leader jong ngi ha kine ki 25 snem kiba la leit. Ban long leader shisha ka dei ka kam kaba ngi donkam ïa ka teamwork ka jong phi. Shisha u leader u dei uta uba don ka mynsiem ha kaba u lah ban ïaleh, ban ïakhun. Um dei ban rieh lane ban tieng ïa ka jingrem. Ngi sngewthuh haba ngi wan kum ki nongïalam, la ka long ha ka shnong, la ka long ha ka ri, ha ka jaitbynriew, bun na pdeng jong ki leader ki tieng ïa ka jingshah rem. Namar ki tieng ka don ka fear hapoh jong ki. Kata ka fear jong ka jingshah rem. Namar ban long leader shah kynnoh, shah kynthoh. Hynrei u leader u dei shisha uta u briew uban mad ïa ka jingeh. Phi, u leader u dei uwei. Lada phi bret ïa nga, phi bret ïa phi ïa u leader hapoh ki suri, un da wan mih. Namar ki suri phin da shah bret ha krem suri, kin pathar ïa phi, kin pathar lyngkot lyngkhai. Hynrei u leader, u true leader shisha, lada phi bret ha ki suri, un wan phai kum u leader jong ka pack jong ki suri. Namar u dei uba lah ruh ban tim ïa ki suri. Namar u leader u dei shisha uba don kata ka guts bad ka teamwork ka jong u. Namar ban long u leader shisha ka dei kaei kaba eh. Namar ki failures ngi mad. Te i Bah A L Hek ha kine ki 25 snem i dei u briew uba ha ka jingjar jar nga tharai wat la don ki por iba hap ban mih ïa ka ummat ban jaw sha ka jingjop ruh. Namar i la mad. Ka dei kaei kaei kaba eh shisha ban long u leader ban ïalam. Hynrei i ym lah marwei khlem da don ka teamwork. Nga tharai ka dei kata kaba ma ngi ruh ngi sngewthuh ba kum u leader ngi donkam shisha ka teamwork. Te kine ki nongbud jong i Bah Hek ki long shisha kiba ai mynsiem ïa i bad ma i hi ruh kum u leader ha kine ki 25 snem kaba i la long shisha uta u senior most, uta u representative jong kane ka shnong ka jong ngi. Nga tharai kawei kaba ngi da kwah na kane ka shnong ïa i Bah Hek, nga tharai phin ïarah kti lang bad nga, ngi da kwah hi ruh ban long noh kum u CM ruh. Ka dei ne em? Namar i la long leader 25 snem, te u senior most, nga ngeit hi ba un wan noh kum u CM ruh jong ka Meghalaya ka jong ngi. Dei ne em? Ïa dei em? Ïa khmih lynti hi ruh ïa kata. Namar ngi sngewsarong na ka shnong ka jong ngi ba un mih shisha noh kum uta u briew senior most. Ka la long ka sngi kaba jop naduh kaba sdang jong kane ka opening, bad ka la long ruh kaba jop haduh mynta ka sngi jong ka closing ceremony jong kane ka Silver Jubilee celebration. Lada ka dei ka jingjop kam dei ka jong Bah A L Hek. Ka dei ka jingjop kam dei jong ka organizing committee. Ka dei ka jingjop kam dei jong ki nongshitom ki nongshim bynta jong kane ka Silver Jubilee. Ka nongjop hi ka dei jong ngi baroh ki nongpynthorumkhrah constituency ngi long ki nongjop. Baroh ki nongshong shnong jong kane ka Pynthorumkhrah constituency hi ngi long ki nongjop. Namar ba ngi la ïoh bynta lang ha baroh ki events, ha baroh ki games, ha baroh ki events bapher bapher ba la pynlong da kane ka Silver Jubilee celebration. To ai ba kane ka Silver Jubilee celebration ka jong phi ngin nang continue. Man ki don kiwei kiwei de ki khynnah ki ong ïa ngi ba wat la pynlong tang shisien ha ka 25 snem, pynlong noh sman ka snem ïa kane ka Silver Jubilee, ïa kane ki game bad ki event, ba ki khynnah jong ngi kin ïoh bynta, kin ïoh platform ban pyn-showcase ïa la ki jong ki talents. Nga ong ïa phi, lada U Blei u ibit ha kane ka snem, kane ka 23, ibit ban long MLA biang, ngin pynlong shuh Silver Jubilee Cup, ngin pynlong beit man u snem ka MLA Cup na ka bynta ka Pynthorumkhrah Silver, na ka bynta ka Pynthorumkhrah constituency. Kan long beit man u snem ka MLA tournament na ka bynta ba ngin ïoh ban showcase na ka bynta ki khynnah ki jong ngi kiba don sap bapher bapher, ha ka rwai, ka put, ka tem, ha ka jingïalehkai bapher bapher, ha ka shad ruh. Bad nga ruh ba bit hi ban shad ka lang bad phi. Te ngi kwah ban ïadon bynta lang ha kane ka jingïalehkai ka jong ngi, khnang ba ngin ïoh ba ki khynnah ka jong ngi ha kawei ka sngi ba ka jingtalent ka jong ki ba ki don, nga ong ïa phi sa shisien, ba kin translated into reality, ba kan long ruh ka kamai, ka kam ai kam ai jam ïa ki talent ka jong phi ba phi don.